khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Da la wan phai sha la ïing i mei. Da la wan phai sha la ïing i mei. Sa shisien ka Debrian Records ka la pynkhreh ban pynmih sa kawei ka music video ba la ai kyrteng La Ktien Tynrai. Ïa kane ka jingrwai la rwai da u samla Dayan Khyriem, ba la shna da u samla Debrian, ba la pynbit pynbiang da ka Debrian Records. Ha kane ka kynti ka Debrian Records ka la shna kyrpang ïa kane ka jingrwai ïa baroh ki khun ka briew Hynñiewtrep kiba don sha jngai na la ïing, ba kin kit ïa ka burom ka akor, ka riti ka dustur, ka ktien ka thylliej, bad khamtam eh ïa ka longrynïeng u khun Khasi Khara. Bad ynda la wan phai sha la ïing la sem, un wanrah nam wanrah burom ïa ka ïing ka sem bad khamtam hi ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Kyntang ïa wai ka kynhun Debrian Records sa shisien ka pan ïa ka jingkyrshan na phi ki paidbah ba ju kyrshan na ka por sha ka por ban ai ka kti kamon kti kadiang ban pynsaphriang lem ïa ka khubor lyngba kane ka jingrwai sha ki paradoh parasnam ka briew Hynñiewtrep. Da la wan phai sha la ïing i mei.